Kat baga jinga lang sngap pat ba ha ka arpsan trek yoyong arja arpusa ban terwabu ya ka par mausun jong ka Amrit Cement Limited hasnong umlong ha ka babaro ki ai ka jingkersan penban kuai ka long kemi kala mi marway ban persya. Kakong Rina Roy Barre na kategas nong kala yang persya na markadan ka jingting na kabenta ka may mariang ki jakarap bat ka balaru ban lam sedu ka jinghap ban kenria ya ka jaka song jakasa. Habakran na kini ka jingalang kakong Rina Roy kala ong baka par mausun kan kta ya ka rap karyang kumjuru ya ka ka leer. Kala kena baka jaka ban bu par mausun ka day kabla pensya kerteng da ka jingtmu ban kini ya ka jaka ki try muluk kat baka kam ka jam ka long tangha ka nam ban knyat ben ya ka kam bala ki nong song snong. Kumban syukrau ba ya ka ni ka jingalang skapat ba ka long ban yo ka jing manjur ya ka jing terwa ka Amrit Cement ban bu ya ka par mausun ha umlong. Kajaka kadai kabahe nyo point lai hektar palabu bau mausun ban klong udai hadu point kendai pra nyo million ton haki hinrius nam. Ya kini kejingalang lapenya do additional deputy commissioner joka East Giant Hills District uba Gautam Warjri hakablaya don lang do assistant environmental engineer ka Meghalaya State Pollution Control Board uba Yo Frankie Lalu. Nakalyang orang ba snong ko umulong uba Charlie Potam ulaong bagi nong song snong kila rai ban ai jingkersan haringkat ki kot kisla na kabenta ka roy kapar ka snong. Kiwei ki balakran ban kersan ni kapar mausun kilong udaloi ka ilaka narpo udaloi man bha khimdai UMDC ka Klerian uba Fine Linas Bare UMDC Barim ka Batau uba Join Rewell Pertu Vice President ka ilaka Rembai uba Marybon Rembai Boundary Secretary ka ilaka Rembai Narpo uba Balioswer urang ba snong ka Musyang Lamari Old uba Chatman Muksor urang ba snong ka Umrasyang uba B Muksor ba Secretary ka Umulong VEC uba Silas Poti. Piyok sngau da kini ki dekhot jong ka ilaka hana bom ye pei phang ban pembei pot para penar we are the indigenous peoples hana ban bu no da udekar bon long unong sinsyar ya ka snong ka thau ka jongi bat ha ka nama ba piyo iru kat kum ba ka sarkar India ka kwa ban implement no ya ka CAA ban pelong trai snong no nang ta ha ba ka do bon ong moro pekero de ha ka ne ka por nga kwa ban repeat kham tam ya ki nong snong sa balai kum to de ban alat ban pulilut hang ni la tho ke ke jing ya ka jongi na ka ne ka mining jong ka ne ka Amrit ngan yu thui pi na mari sar la kerpat bengidon kam pan bungtin kran bai chapang ka environment ka ne kam de ka jaka ban pen i kita ki development is useless hang ni la tho sha ka jaka kamlong ban sa breu phide ban bakli ha e pin pen sa nang ta om syampat perkhat kalat kumno ban penkeria ne ban ai jakasa thamai balai phi khlem pule yakane ngayo sar yakane ka kot na ka website jong ka Meghalaya State Pollution Control Board balai phi buri ya jing shisha menta phi kwa ban pelang meraw yangi buna da umendar hang ni ha border ba phin le dilam yangi ha kan ni ka snong ka jongi phi bara ki ba support phi Devon Bakli laga ja AA ya ka snong ka jongi bam tipan pule ueru kublai sibon kato ito imis ibawan ban ajing ikan na banta jinang distat ngide kiri pule kot om bangi yang hang ni ban dia kalawai bat kajai benriu khamtam ye phi kiba yo jing mentoy dau mende sa ha ka jing de bat kata kane ka de ka benami ka kwa bai ban sim ya ka jaga jong ki travel ngan ye thu ye phi lada kan ni kan urang ngan keu ying li ying sao na ba ngam kwa ba kala we bat ka pateng ka jangi kan yam bat kan nan ya ka jakaru tang hang to 0.6 kilometer hana tang si kilometer amdan laya thu shai ba hasnong jangi ladan tang ki kram ki kro omdan lada de ba kan bomblas hang te ba kan le mining kamut kasnong kan kelon menuban bakli ya katasan ngan ong lupa ya bahadin habut kani piong hana pila support om baro kinong umlang kin support ke ka baurang basnang bara asnam ngiya kren tang na kamenta kate kalong perdi hana bayala mindset ke kata kajimu jongki tat hadu khat pra bat ar
sisnem asnem ki menjur syaka jaka ka bajengai bat kampoji na kani ka chnong jongi ka bang kta ki chnong ki yang menjur ya kata hanrei oman pendan kam haka arthlai tarik utai ubang diri uang hana ai ka supporting letter bangin ni support namar kani ka jaka ba syakni manaban yang bat lunya mentakin wan ra ya kani ka maning syate se jaka ka ba fitrai gide ki jogi breu ki jogi breu pilak ki chakni jaka bang dan jaka chuban ra ban riang ha e pinsa kan ma ba kan urlang lada kam urlang kan mau ya kane ka ba syak persyak public hearing nadu pastang hadu bakut namar kade ka bakta lada tes kita ki scientist geologist ba omlang ban klang mau chun ya kane ka saudong jong ka chnong ka jongi lada kim tep lek place ko lek engineer kum ba ang ito ibana rambai bapli ibaya tho ya ka jing shisha dei ban le school shwa ban kran haba pi wan ban support hang ni pi dei ban ru ban ba khle kata ka dei ka jing shisha ka company ka kwa hana yo kam yo jam shu itu tang itu where you are ubodan jing ya dei no advertisement hana ban increase ya kinong di drugs dadu ba kini ki company ki wan chani la jing jale ka jing di drugs jong ki khna samla ki jongi ki ying ki sam ki la jot ki la pra mana ban bakle kata phige la ka ban bakle kata korang bachna umlang ubam tip ya ka ban ka khendeu wat tang na ka pisa ka ba 8000 baksan 1000 phia san hana ban IMC ya kata ka company phia menjur bandi ya ka pateng bandi ya ka lawe ngakranya ka jing shisha lahang no ro ngade ban yeng na ka benta ka pateng nganong ye phi hana lai thu hang ne ki jing pam ki jing sitam kim dan dong tang ka bayang khli nang ta pa bat ka jing dak chadem phia i phi tip ki thu hayeng ki bayo pang khlai ki bayo pang tibi ki dan ngan profi phi hayeng am dai saki be ki yeng ro mana ban tak khli ya kane ka dai ka amri siman hang ta ko ang ka jing ayu kata ka jing hala ka jing sawa ka bajur kami nasional hado ladan mining hang ni hato ladan factory hang ni satang ka thok bat ka super ban yo le kai ya ki parado ki parasnam ki jonga ki jongphi supam be si hajar tengka ban long volunteer miami baro si snong ban yo bai nong pi pendan kam udah khatang na ka pisa cor kata di ka jingmut jongi ka jingmut jong kata ka public hearing ngan ong ye pi hang ni snap ha ba pen long ya kata ka mining ban penjat pempra ya kalawe ka snong ka jongi ngas nyau la ran urang ba snong uang ki nong snong ki la tu e ki jaka jongi dai na kata ka daw ngiru ban ai no da ka company yang menjurang bat tau boundary uba ai license hana ban buput da ka company daw nong wei mendar cisngi hadin patan sajot uang hana phalai piang bara cengan itu ngim kwa leper ngan itu bi ngim kwa ban nong leper hana kata ka projek ka batang hang ni hasanda sa swaban ai ngangit tharai pilawan inspect ngirap ngiryang ki chur na lang kha ngi bam nanta ki medicinal ki lang hap ki bangi yo bandi ita ki dawai leni ban yada nadu ki parsha ka sarkar kala ai ke jing maham ban yada ngang ta pat kumno ban ang hadu karap karyang ru pitik bangi yarap ngiryang hadu matang ngim pat ka company kamla ban ai full flash ngi bangin yo ya kita ki kam ke jam nanta ba kala ban om dan jikta ya kamariang sha jengai chong rasiang chong goston nang ta chai shadi shadalnya ki pum ki wan tik tik phim la ran ban ya wan kam tho hang ni ban ya wan support hang ni naka banta ka pateng ka jongi hang ni ngan ong ngan kran shai ngan yu thu bat ban ngan ada ai bat ka kot ka wai chi sin ru mentaro ngan sa ai sa ngangi kin sapiang ya kani ni pira ya kita ki excavator ni kita ki ba pidril hana bom don jingta ngan sepek bom don jingta ngalai i bahkan kta ka rap karyang jongi kam long shu ada pira ya kani nang tapat hadu ke ki chur ki chap jong na ki jong phi ki ni arap kwa rap tempeu ban penya yu ka kam ka jam hadu manta ni nang yo na ka bangi rap kwa rap tempeu ni rap hang ni hasno jongi ka company kam pat la ban ai hana ka su yang betang ka ai kam ai jam menta mas ndep pas
ti man ngin le ayu ta lang bandi hana bom don jaka syuban hana ngin pelang ya kata ka cisin balati mining uslap unhak nang ta kan long kum kanan pio iki jing dia tang bakim dut pempau ha dale kena satu chorot dade baki dia ki hak mano ban bakli ya kata ngan ai kubar le dia hai jing dai bat kanisa we have the right to protect the environment the natural resource what God give us nadu ki wa ki river nadu ki jingthong ki jingtap kat kum ka article 51 AG ni don ka right barok ni don ka right ban yada ya kandi ka mai mariang ka jong phi ngak koloi hang ni ban yeng persya ngam darang ngam don jing setting lada don na preng jong phi lada kamla lada kisnyong ban bat dang na beta kaspa babin sak riap yang aru ngam selia ngam di kum phi hajat ka ban yada ka khendeu ka siap phi ong pan ban biang be phim tipat ya ka jingjia hasnong jongi phim tipat ya ka jingjia hasnong jongi phin sabakli lada jia ko para elaka ko nang song kan mau ya kani kan sa urlang natada nga yeng hang ni I strongly oppose to the Amrit Cement ha ka jingi de bat kani ka jingklong par mau shun sneu pha kan mau ya kata ngam de ka kan thebriu ka baki yala ban ya di ban ya thit natada khukai shibun sa sachisen chispa nga persajur ha ka jingi de bat kani ka Amrit Cement ha ka jingi de bat kani ka mining tangkum ta khublai shibun Haden demi ini public hearing, haden demi ini keman, tada jele ubumbat yak kita kipot kisam, kam tami waga ilaka rambai, barkam juwa ilaka narpo. Tekam os kitrinne, heni lemi kejing auri aura haden dedi ubumbat, tiyo di kau om. Tengah doni kiten teman, support yak ni ke mining, yang ni ke Amrit, yo ko support cheese papsen man, yo ko kaman. Oh pura duni dari yang nga tengah onga hoi baik jadi tio ama ong uklam la arju melen ga tik hakang dari yang nga jenong te support cispa persen support te yo ong kubre pi waro tengah to usketri jenong musyang lemere temai lemere new tiu yo ong ini tengah leju he sepora bat karsana cispa ya ka Amrit Cement uti o yu murnsong dep klam le usketri yang ka boundary el karmbai hajing to ni por dep de em le ka wi ka public hearing demta yang coldstone te am kam le ni ba ki ong amte ni por dep manika che ni por dep cheden hajing to de liang public hearing mo Dede liang ka beli chnong umlong le dapat de yu ha ka beli kada ong gule I ka chnong ne yu bit pi de yu biang pi dede biang ni kham tam ya chnong siru pi le tengah de liang ha chnong yo ong chnong umlong kam ong ha chnong ne barkam jul uski tri chnong ki ha perdi yong ki wa company ne dep yete de bikular de biang lut bro I thani yo de ka ong em kami to yo no ya kaniga Amo man kat nijan tibat diurok langi. Kani ka Amrit Cement ka RPM ko yak te kaman. Te am kam le yak kaman dimta yo di blok. Te kam ong usketri bomrinne. Hawi liang mana po ini company sini to da dep kan iwer yang ni yong I. Ta hawi wana luti nga hajing yu yang nga lakama tu le list dan tam man he chnong mo. Nga de yu le man hajing to Haden demi ini public hearing, haden demi ini keman, tada jele ubumbat yak kita kipot kisam, kam tami waga ilaka rambai, barkam juwa ilaka narpo. Tekam os kitrinne, heni lemi kejing auri aura haden dedi ubumbat, tiyo di kau om. Ini por na kaliang yung apan pau kajung sungangu kawakro, yakini ki chnong ki wm sudong, yung kini ki company. Kiwawan nene kasngi hedging ito wow ya ka support na ibenta kani ka tao kani ka Amrit yo ako wow pendep dan wuti ya kani ka penamkam ya kani ka mines kayo ka na ibenta yo function
katai ka plan KWM hetai hamus yang lemari theme te hak ani ka por nakaliang yung ngala chimi ka ni ka benta hak wong from my side also I have strongly support the Amrit Cement to doing the mining at Muli area Elaka Rembai. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakambha kajing im bakambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.